tongin duai kaburom bat ka jingu ngi Aisyah me ko blai nama melong blai uba krau bat don bor ubala ban le ya ki ai bro hakmi trai kan rat ngi sngo ban ai ngu ya me ki sngi ki por ki bala le no ba mela pen tap mela pen biang yangi bangim shem layap ngan lane kor tu hadu kan klimat ka bamenta trai ngi sngo ban ai ngu ki sngi ki por ki bala le no kan rat be da ka jing dor kalem ka jomeng ya long kum ne kum bangi lok ngila poi ha ka ying ka ba kentang ka jome trai hakmi ushakri jome long ei ru em ngasngo thu yala deru kan rabi ngam don bor ei ru em nawa ka tin ka jome bat ka kam ka jome kalong ka ba khia bat ka ba yang abangan ba ka ding phana jome hadu bandakut nang ne ka prathai Jisu be nga dua ya me kan mau ki khon ki jome kan mau kham tam shakri jome ubay yang hagne ka jaga to ai ka jing ik ba ka jome ka ba palat ka jing shampang to the hapo jungu bat kan mau ro iki no snop bakin pensyong dor ya ka ba dei bat ya ka bom dei ru kan rat sngo ya ka jing duai ka jong shakri jome hagne por na du mentari bom shkuru i duai pan amen ngai khoblai ya ki teman pesan ki badan hang ni ya ki rang ba balang ya ki long kmi ki long pa barok bat ya ki khlung khana bat ngai khoblai ya barok ki badon ki bayo sngo hiru ya ka tin ka jomblai langba kane katyar pensawa bat hagane ka jaka kade ka sin kaba nengkong kabang awan hagane jaka kabang asio sngo mo ponghong andre ngam tip kadon hai ta ka mo ponghong ngarang perkhat ba karon chatai sha te hagane ka por kaba menta ngini a phaino shaka tin ka jongblai naga tin ka jongblai ka khana hagane ka smi kalong ka topik ka junga kalong shaphang ka jing phaidin ka wei kalong kami ka jing phaidin jong ka wei kalong kami haba ka phaidin ka ta kalong kami kadon ka jing sherkai wa khrawa kalong kam yo shu wat kia ka beneng ru kata ka de ka jing phaidin jong ka wei ka ta kalong kami tengin saya pej but kai ngin sngap ya ka khana kaba sherkai bha katkata kadon haga tin ka jomblai naga tin jomblai naga kitab Genesis kalnong kaba khat khandai ka dikhot kaba ar phun riu kalnong kaba khat khandai ka dikhot kaba ar phun riu henrei ka tanga jonglot kala khmi kerteng din nasyadin jongu te kala manlong kapaya mamlo Henry ka tengah jong ulot kala khmi kertiang din na shadin jong te kala manlong kapaya mamlo kane kari ka khubor kaba ngia phai shaka kenthai ka long kmi kaba phaidin na kaba kabot yoblai tengan ya thu ya ka khana kat kum naga tin ka jong blai naga tin ka jong blai hi kalong kum ka jing pen kan mau ya phi laong ba hadin bau blai ula khot yau Abraham hadin bau blai ula khot yau Abraham ong kum no yo Abraham u blai ula khot yau Abraham ong ko Abraham to mi no na ka te ka snong ka jome wong to khilek no shaka wei pat kashnong mi no kashnong ur to khilek pat shaka wei kashnong ngan sabatai yame yata kashnong wong Abraham wong blay Abraham u Abraham te ula mi no bat la ong bu Abraham udai u missionary u banung kong tam ha ka perthai katkum kaktin ka jong blay namar udai ubala ino ya ka yin kasam kiong missionary kamut chisin bala missionary kamut
Te loong ba une u Abraham ulami na kata kasnong bat ulalek tip shano banlek tendrai ulas ko ngubai kat bong blai. Te loong ulami na kata kasnong bat ulalek no shajangai na kata kasnong ulai yat kanti ke bacngai ba. Loong ba ulaya lam ya ulot u Abraham ulaya lam lang ya u te enda ulaya lam ya u loong ba ulot ru udon ki jingri shibun u Abraham ru udon ki jingri shibun ki masih ki belang kumta terter. Loong hak ta kapor kita ki syakri jong Abraham bar ki syakri jong ulot kilaya syok. Kilaya syok. Te u Abraham u ong ulot ko lot dong ini akhlak lok no meh. Ni akhlak lok no namar ladang ngeme akhlak lok hak bakut ni haban ya syok u Abraham bar ulot ru kasai long ta mo haba ki syakri kilaya syun ba mo ki nong tre ki nong bela lada kimla ban penbaik kabakut ki habi syok ki malik te uni u Abraham long tong akhlak no bat loong ba kilaya akhlak no te kilaya akhlak no hak ta kapor kilaya akhlak no ei kabala jala ong ba ulot ulaong Abraham ulot to jit mame kata ka jaka ka mame dai ban le lada me le jame shaka diang le shakamon uong Abraham sakin mau kata ulot ulajit ya kata ka jaka kiong karut ulai i kum kene ka longyong mo kene ka rut kene ka kau kecumudur kene ka wa kene kata ka wa Jordan Telo ong ba ulai jit ya kata baru iya kene gajing jerngam kamut kadon gajing jerngam ke tenat bah ki plang ki betenat bah wong kane ken kaban psa ya kilang brot jungai ki masih junga wong lam no ulot ulak kuat dik dik hadu kata bat ulai jit ya kata kathem lo ong ba hang ta kathem kadon ka Sodom bat Gomora esno Telo ong ka kabala jia long ba ulot ulajit ya kata kasnong. Enda ulajit ya kata kasnong nginom padia thu ngin sai thu suki. Long jit kat kum ki real start long ba ulajit ya kata kasnong kadai ka Sodom bat Gomora kanong ba. Kanong ba Sodom bat Gomora. Haba ong ka Sodom bat Gomora ki ong Kari madan kamut kamatan ba kata ka sinong ba Sodom ba Gomora kalong ka sinong ka matan ba kalong ka ba itanat ba badla ong kata ka sinong Sodom ba Gomora kadai ka sinong ka ba ya kamai ka ji ba kayo ka balong ba banya kamai ka ji banya di banya thit kalong ba kumta kan ulot ujit ya kata kajakan nomor ka wei kalau baki merat kilaban kimdai kimrat kumenta kiri sipangut ni pisane piri beri baru spa ba badri masil sedon sipau kharsan kata arpau ba ruspa tam tesa sinong jongi lo kumta Henry merswa kiri masih kamut kanno kiri belang kanno daki pau hajar kiri kapi tagamut lada kane ka caka borok kan sudap baik kan siong tak lada kilang bro kin syuli thup kum tu bat laong ba ha kata ka por laong ba ulot ulajit dia kata ka sinong langi ki briru nginom ben ulot ulai ke badai ngiru ngilai ke badai ngilada ngi hato don em ubakwa ban syong sesor don em ubam kwa hamau yo iya kajing itenat uladau kalong ban ya kayi kamut ulai syata ngaru mentala ngadon kapisa ngan lekit jaka sesor kamut sor ngin ya kamai kalong don wei MLA mensuang we thu khana nga wong kumno wong ai fasting lara pidon kaying kasem hasor tapi ka business ka piang ka dei kata namar ban ai wai kibru te ulot ru kumta mono bong kwa te ulot ucit ya kata ka bolong ban ya kai ban ya di ya thit kumta kalong kumta te kata ka sinong em kat kum ka jing ya thu menta ong kata sinong kalaja kata ka sinong Sodom bat Gomora menta kalaja kam dan syu kirustat habang apule naki kot naki slang ong ba kata ka Sodom bat Gomora kumta kalaja no kalong madan bat lese kladon naki bat
Kiri ustad kini ki modern theories ki ong ba kalong ba kata ka shnong ka ong ba kala jia handai ha ka jinge khanyu jumai ka khanyu jumai bat kata ka shnong kala khalam kala ngam no Henry ki start Bible pat ki ong ki lap ki bawat penia ki ong ba kata ka shnong kalong depai kadon ki depai ki taki depai long ba hadin katu kanasnam kata ka pop jong ka Sodom bat Gomora lo ong ba ublay umla shu ban sha e kata ka pop ka jong ka Sodom bat Gomora namar kata ka pop jong ki ong kala kiu ha du hikmat jong blay umla shu ban pek lo ong ba ha kata ka por ublay ulapha ya arngut kibriu ublay ula pha ya arngut kibriu hang ta kinang dai kibriu kita arngut kibriu kila ya kata ka shnong Sodom bat Gomora long ba kila ya pelun ya kata ka shnong Sodom bat Gomora bar kila wat ya ubriu ubah hok om don uweru ubriu hok kata ka shnong Sodom Gomora om don uweru bahok long kum kani ka shnong ka hima lang yong long layat na du tersat na sitai nang tei na biloi sha du mo plang la wat layat kita kini kibriu kini kibriu jong blai kim shem wan welu briu hata ka shnong kanong ba Sodom bat Gomora kam dei kabarit kadi bahaya ba long ba kila wat om don Henry ki shem bat tang tang ya lot marwei Hashwa gata pikan mau nem ublay ulaong ulay yatu umju yatu hano ublay yatu tang hau Abraham wongko Abraham ngamen tangan sa penjot no ya kasnong Sodom bat Gomora Abraham namar ublay Abraham uya sait Abraham wong kumno wong ko blay men penjot no sa kasnong Sodom bat Gomora uberkat kilo jong hangtei bodon ulot ubreu la jong tu wong me penjot no se wong ho jublai wong ha penjot no nomor ka jing sneu kata ka shnong Sodom bat Gomora kalalong palat hadu kata ka jing sneu jong kata ka shnong Sodom bat Gomora kalalong palat hadu kata hadu bakala kiu hikmat jonga wong ala phae ki priu jonga rungam shem satiau bahok wong ngan penjot no bat loong ublai ula shem tang Yahweh uta udai ulot Abraham wong kumno wong lot lara don san pungut hata ka shnong menle kumno wong Abraham oblay wong nganong penjot ladon laipau nganong penjot ladon arpau nganong penjot piesnga wong tang kana lada don shipau ro nganong penjot lada om don shu shipau ngan penjot lo bat long om don wat tang shipau ro don tang ulot saungut tang ulot marwai hi om don saungut namar hendai ada pau le hok ka kemir gale hok ki khun ro gile hok kum ta ulai le hendai bat haba ulai pau pen yak bat pau bat khun promoses philap hak por bolak pau khun ole le pau pa kamut ki hiar pateng kamut ublai upen yak kata gare kajung jong blai menshwa de lo ong ba om don lada hakane ka shnong himalang yong lada om don nga anut banong mo lada om don shu bahok lada om don ki Kristan anut banong ma ublay unum ino tadot kaktin ga jo ublay pira puliana ka gospel Mathios kalnong ka ba shipau ka bod khar ka ba khar ar karsan ublay wong ikini ki missionary lada kita ki breu kim pdiang yame yapi ya kisanran yung jisu wong gumno wong dag ba jam dag ba pikan mau dem hak tu jisu wong lada kata ka ying ka pediang ya pi ong long ka jing suk ka ying bat lada kata ka shnong ka pediang ya pi ong long ka jing suk ya ta shnong bat lada kata ka ying lada kata ka shnong kam pediang ya pi ong kata ka shnong ka kam jam ya ka Sodom bat Gomora lada hagine ki jaka kim don shu tongai lada kam don shu ka balang kamu rublai un thang bai tikana bai kata gade tabok penkut ublai ya ka perthai terlayat kene ka khana long ba te harian kata kine ki angel jo ublai bad ublai ru ula kongu yaw Abraham namaru yasai
Te ublay ulaong nganom penjot te hadin kata ulai namar busyam tang yau lot marway. Te ublay ulai kumno wangan penjot no. Ya kasnong basulom buat kumra. Te hak kita kepor entah kila yat saudong em kini kangel kila yat saudong ya kasnong kim syam tang lot. Bat harin kilawan kini ki briu em kilawan ha kata kasnong kebasyong ulot. Kebasyong ulot marway. Te kini gibriu ulot marsan yo ya kita gibriu uladam krup long udam krup mars ni kita gibriu uladam krup hakicat jongki udam krup namar ka dur jongki kalong kum ka dur blay kamut hangta kila dei ki angel jong blay mene girang dei gibriu hari menta kila dei ki angel namar ulot uladam krup hakicat jongki laong ba uladam krup haki wong ko kenrat wong ale wan rung saying jonga wong ya submit bat nga hagne gamit namar ba kalong gamit kine ki breu kyong kine ki angel kyong ngin don kam ban sa ngin kam ngin le no kin jing tmu jong kine ki angel ban chupen chot bet kine kisnong mat chupen hier kaput bet kumta te henry ke ga bajia long ba ulot ula khot yaki wong ale wan nengkong gi pen henry hadin kilawan bat kilarung tela ong ba hadin kata ke baca tersngap ini kana lo ong ba hadin ba kita ki angel jublay kilarung hak ta kaying ka belaja lo ong kata ka snong ba samla ba temen kilawan hata kaying jong lot sya berna satu sya plau yang lot kilo ong kumno kyong ko lot kyong Syai gitu kibreu kyong. Syai gitu kibreu kibawan syame. Kita kiriu pla, kiriu kemut kibreu kiba bhabriu. Ki angel temo ki bhabriu. Ba. Delong ba syai gitu kibreu. Wong penmi ya kita ki samla kita ki snong ki don ki tolong kibreu kiba ngeblay mo. Ki don satu kiar ki ape krui ki wong penmi syane ya ki bangin yo ban itu ya ki sengap. Ki kilong ki bakam rain bah kini ki briu yang sinong sodom kabamut haba ong itu kabut la ban kren hang ne kalong ba phami yaki bangin yo bat ban shongkha singa yong phami chane hadu kata kamut ba ong tin itu kabamut ba ngin shongkha ki da dei ki senrang ro kamele hadu kata ka jing sniu kata ka sodom bat kamura Tela ong ulot ha kita kepor wong kumno ya taki snong wong kumno wong ko samla ku temen ko pai ba wong wat le kumta ka pasang ya kini ki breu namar kamlong wong wat le kumta ula khang ga ying mi sabar te seplau tu khang no kita ki breu tu khang no kita ki angel khano kum kita ki ying mane mi sabar kreni pai ba wong wat le ka pasang kita lagi pajang ke senong kyong une ulot une briu wong udang wan meno baru dei nak senong temo ulot te udang wan meno hari mentau wan le try senong yangi kyong ngap udang wan meno hari wan le try senong penban wong penmi klo yau lada mem penmi ngin sa pen yap ulot wong ya pen ulot hadu kata wong ko pai ba wong ngadon ngut ki khon sngap kajing hok ulot wong adon ngut ki khun kenthei ki ba bhabriu khun kenthei jong wong shim ya ki le kat bamon wong ITCP ya kini ki briu war kata ye hadu kata ulot ru shim ngene ki khun kenthei ngut kan le phi kat bamon jong snong thau henry paladi kini ki briu te henry kyong ngim don kam mi khun jong me ngi don kam ya kita ki briu namar kitip ta kita ki snor kitip ni ulot bo khamru blay te la om ha kata ko por kilam no ki kentar kita ka jingkhang kila kencat kita ka jingkhang hang ta ki angel ki shim yolot ki patan saying la ong ba ki patan saying bat ki sho kita ki bruta ka jing batla kalong ka krau kim yo isu te la om ha kata ko por ka khana gayat Loong ba ha kata kepor kita ki angel kila pen matla ya kita kirang ba chong ka snong
kila pen matla ya kita ki rangba jong ke snong kita ki angel bat kita ki angel kila ong ya ulot ko lot kat kan ke jing sniu kini ki bri hone snong onum don sadia te menta wong ki le no nak ne ke snong mi no bar khoi snga wong mi no baro wong mi no ki mi no to shima me wong nengkong wong ta wong kolot to kita ki angel ki hato don em persakurim jomel ne don em ki para ki khun jome mo ki babut ulot wong don ki persakurim jonga don khun kin thairu te ulot te ki ne ki angel nama ki e ki ulot em ki on nama ki e palat ki on ki le khot ye kita ko khun wong alawan no yang in mi no ne kisnong sodom kamura namar blay sa thang na ka ding te wong kini ki persakurim ki la no kirki ya ki khun ro kirki ki ong i kumbau kren biria sengap ki ong unu teman bit uwan ye thu saya kata ya along ka jing sha haba piala pi jisur ki bre ginong ki bit kini bre menta nga tre sha kini ki than nga tip haba piala pi jisur ki ong bit kamilai de ki ong bit ru te la ong ba hak ta ka por ulot umla ban pen bor ya ki umla pen bor ya ki te wong u ya thu ha ki angel ba ngali khot henry kimwan ya le no te hak ta ka por ulot ru em ha ka jinglong briu ulam no wong le se ka shu thok no angel thang ne ki snong ulam no le tut ka mut ba ule suki ba ule suki jai kwa ban mi na ta ki snong kwa shu ko ne ki snong jong pi wong ulot mi oblay wong mi no ulot wong ni kaying kasem kane ka bastai ying building mo lai mala samola nang ta kayo ka hat ka dukan ga don let's say shimudur ke kayo nang ta kijingri ki masi ki plang ni da ki lai pho jar sau pho jar ngim tip shu lo ma ka spa jo lot ru ka ne ka khrau ba te berkapi ten mi en benur hi ta dari gingi yakni por ngim tra blai ino na pi ka kam officer menta tray commission wakar ne umdai tang mission wakar umdai shule jalapi sadai haki porum shadan kumita rim tangam tharai hagini por cuk bisa yo kibrio kacuk ya be rongpong te laong ha kita ki por laong ba kila tut kamur kila suki ulot ule suki kaktin ga jomplay kaya thuba ule suki kini ki angel ki shimnya ki ulot long ba ki shim ki patan yu barkajing patan jo uan tang sipang ki la poi shabar yong kasino tang sipang la poi satai ka tengah ulot pat arngut ki kun saungut kila lai cha te shabar shnong bat ulot ki angel ki ong ulot khile no me satai wat phaidin ai ro em lana me tang shu phaidin kamut karon ka jing ma ya me loong ba ha kata kapor ka don ka jing ya thu khana loong ba ha kata kapor ulot bat ka tengah ulot ba ki khun jong ki kila le no wot sa kata kisno ulot la ka jing penut ju ka ba shirkai ba hadu kata ka mensim ju ka diaw namar habu haba udang khot ki angel em ulot sngo ling sngo pisau sngo kordit ani da engin im shu ta dalai chatai perkhat pi larangin lai chatai ka snongin lai thma ingin ino ai kine ki ai bro perkhat da engin bam kata gade ka jinglong jong ki priu larangin ino no ka kene ka kam business tu khot uplai ngilong batrai ki klur kilak ngile business larangin ino ai kene khot uplai bangin trai tang ka 1000 1000 ngin ino kamla wan long ngin sayap than ki khun da ein paskul hakine gismi kumta te harai ulot ule amno uhaban i laga i te wong blai i te hab i enda ula late no la ong ba ka jing ya len ti ju lot la ong ba ula ya na ta ka shnong sodom sha sur sur ula late la ong ba ka shimpor hadu ar kenta ka shimpor na ka ta ka shnong sodom kabamut nang tenga kenya nei nang tenga than miloi hadu mo phlang kamut kanton bai khar kilometer kamut nang tei na jan miloi shanis khamat kamut shadu mo phlang
kamut uniat ulot nang tei bat syatei kamut natak sino Sodom balong du ulot ulah mare khat lai kilometer perkhat pi mare long ba ulah poi enda mars poi ulot kat syatei nadu ka jingai ka khat lai kilometer ong ka ding ublai ulah pan hap na benen ulah pen ham ublai daga ding dau kendok long ba kata ga ding kalah rehem pha perkhat pi sia modur hiru ba ka jing pen hap ublai daga ding kamut long ba ta ga ding kalah kalah kiu sia benen kata dam sengap ka jing he kata ga ding kalong bakrau hadu kata ta lada ulot pet jingai em khat kilometer na kata ga sinong kamut unsa in mauru unsa in te long ba hadin kata kat tengah jong ulot sengap ha ki kentai kilong kemi ngikin thai senrang lu kamtam ngikin thai laong ba kare ka tengah jong lot ka ka bala jia laong ba kat ba kanang ya ani ka perkhat mar wei kat tu ka jing keman kat tu ka jing sngobha kumbang laong mane ka perkhat mar wei kat tu ki blang ki masih kat tu ka spa ka pho mentangan syia dak kecat tang juti ru le se don shu pan phong ban ya syia terkhong ba chatai kamut kat no ka jing susi kalawan ka jing khuslai ka jing jenjar haka marwe kat ba kana mare kat pakta kana khuslai long kat kata kana mare kana perkhat halade marwe kendit kan san gong ani ngan syupet mo ngan syupet le ayu ha ka bakut kumnore ka phai sedin kala benut palat em ya ka spa perthai kala benut ka phai sedin mar sun phai sedin laong ba kala paya mamnu kata ka khana mar sun phai sedin kala paya mamnu haba kala mau paya mamnu kamut kadoru kalayap kamen simru kalayap kadoru kalayap kamen simru kalayap ha kane kapor kalong kakhana kalong ba ngim dai ban benut dia kaspa jong ka prathai haba ublai u khot yangi ka jingruai mene kong ublai u khot yangi haba ublai u khot yangi ngi dai ban pen kloi lada ngim pen kloi ka bamut kan saja ka baro kibrio kim snuthu ngan itu yapi ngi gibriu ngem snotho ya ka ka ban jiang ngem snotho ka lawe ka jim jung ngi perkhat ya ka mentangi perkhat bai ka menta kalong ka biang bai ngem perkhat ya ka bala syai ka bala chisen baga mensim kalayap em ka do lelei ka ba subha chisin baga mensim kalayap chisin baga do kalayap ka mensim ru kalayap kibriu kibalayap ka mensim kamut kadon ka jing jenjar ka ba syirkai hadu kata wat jupen hakmat jublai ngan ya tu khana ya pi shapang sol pi kan mau usol ublai ongko sol khilik pom ya kitai ki amalek kemut ki jaj beriu amalek kita gidai ki kun persa jong iso long blay wang kipom me kita usol layu uang to blay bat usol ula lek vut ula mare long ba ula lek penyap bar ko kita jaj beriu amalek kai ke baja ula penyap la sar bat kelung bat kana maru blay wang marandai meneng long nadu mene ba cisin bo ula pobukpa bat kelung bat kena penyap kata gare ke jukun chwa dai ko mental se ala pop manga penyap tang nga ki khun ki le amta hanre lo une usol ula leg ula penyap bat sar na phang dai tang ya ki breu ki kelung ki kena ru hanre penyap bat merat sangap ya ki merat ru penyap pom lut bat upom usol upom lut bar khoj dai tang ki merat ya ki mrau ru sangap dai tang ki mrau ya ki syakri ru pom lut na phang bat upenya bar khoj tang ya wei sol uklem penya wei ta ikan mau nem wei usim akak usim akak udon ka spa ka ba syirkai bau neru sangap ki briu ani umla batai shu balai kia pai ya ka spa pe
Laong ba kiune usol shemla peniyap ya usim akak. Shemla peniyap ya usim akak. Balai shem peniyap nama rudan kiblang shibon. Te ublay ulaong kumno. Usol. Wong kumno. Wong ula one house somewhere lo pa wong ngaba be bangatus yame halor ki Israel. Namar mem shemla ko ngu ikitin jonga. Ngalaba be ublay be te yang Hebrew. So, uangan penduk no ya ka jinglong sim ka jome bat ublay ula penduk ya usul manong sim. So, lada ngiru ngim dunya ken kamut ublay un sababe yangi ban thau yangi perthai haba ublay ubabe bange habu babe yangi bola thau yangi ya perthai kamut ka jingim jongi kanlong ka kordit hadu kata-kata kanlong ka kordit hadu kata-kata te to perkhat mapi kibayo sngauru ikane korjing sawa ma hisin ba ublay ukhot ale wano kata kadai ka bakong sane ale wano wat penslam lada pi penslam kamut pin sayap bat laong ka tin jublay nadu mene ka kham jam te ka sodom bat komra kata ka shinong ka bom priang ya u jisu ka bom priang ya u jisu ka kham jam ya ka sodom bat komra kata kadai ka ba ba te hagne ka poru nga ubak yang hangneru nga khot kila de to ngin pai shoblay baom bangin shuken mau ya ki ai bro nama ublay habo khot kadai bangin pen kloy ya ka jing khot ka jing kata kadai ka pon ka balai ka ba sakut ka kenthai ka ba start ka te ya ka jing ka kenthai ka ba bit kan lit ya ka sengap ka kenthai ka ba start ka te ka jing bat ka kenthai ka ba bit kan lit ya ka kum ki kita kum ka kita tongin ya perkhat hak ni ka por laong ba ka don kata ka jing ya thuk hana ka wei ka jing ya thuk hana laong ka don ka wei ka long kmi sengap ka don ka wei ka long ying ngamodom ha ka ba nungkong laong kata ka ying ka long ka ba su pasany ha tu kata ka long ying kajing suk kata kalong ying kalong kabashir kai ba long kita kalong ying kalong kabasuk basan pa upa bela sajngai sajan uwan bay haka sing sajan teng ada melapor uwan haka wei kita yo long ba kaying ka suk ka san ba kata kajing suk kata kaying kalong kaba kibriu ki tenat ki ong kane ken kaying ka baru blai ki ong kibriu Sekab yung kane kaying kabaru blay Henry suki long ka kabaraja laong ba kane kalong ying laong ba kane kayong ying kalas tang ban yamay yatim yania balay kayamay yania yatim kumta long kibriu ki ongani balay kata kaying kiya ja surok yung balay kata kaying kaya mai yani akumta habaro shikata ka shwe chiyo duai Henry balay menta kaya niya kata kaying ong kita ki marjan ki marpa ki bompan ngai ju blai don ki bala ngai ju blai ru loong ba kata kaying kalong kumta kadon tang kawai bau setan urung hata kaying uyo i bau pa ru klan ha kaying ru blai kikun ru kiron kiba kun katuk ane kiba klain Henry kikun kidang rit mo kidang rit telo ong to soitan ular rung ha kata kalong kami sa laong ba ular rung soitan mar soitan urung ha kiba tlot menta kaying kesem ka duai man kasngi kaying kesem cunga ka duai tip top duai yaro man ka step shakri player wai kat bamon Henry ublay upay bet usoitan upay bet kliao ya katay kaying upay bet kliao lada ulapa hangtay kaying don ubriu ubaduna kabriu kabaduna urung spak haba urung loong ba lapen klumare kaying kasam brogway loong kalorung kata kalong kemiyam kamnyo burom syu kenyo par kamnyo burom syu balay kaladon la kajong kabla
Kadang laga jong ka mai kaji. Wat lem ta kilong kemi. Te loong ba hag ta kepor loong ba kaladon kajing ya mai ni bat utau shenrang baju trai sitomu baju ai kau ai ja. Loong ba le gumno ulah kalalong umendi no. Ukalalong unong di ulah dikiat no. Unong dikiat. Enda ulah dikiat loong ba teng umwan pai shu shing teng sa. Balai ba ulong ta ukur dit te wan le ayu shing. Haba om dan jing suk haying dah om dan jing suk shu haying an wan la yu usah ngai don wan ru katto ka jing ru blai jing man shwa man tau kala we te long hadin kata long ka ka bajia kata khana long ka ka bajia te to shenrang ula shu ya jarum sheneng ula shu im barki perlok haba ubru dikiat em dan artli ka jing subha bar ka jing susi artli judi kaya kiat bat ujudi kaya kiat ro di kaya kiat bat judi kaya udan lagi dau kata kadai kawai kama upriu ule akunta te loong hak ta kapor ula im kattu kane ula ya loong ba kisni kipor kila ya bar ta pan marudi pelat uyap no kan uyap omla uklam kelamu. Pero ang kata kami hadin nda ulayap utau tengah ka kami kata long kami loong ba kalas susi kapabem. Loong ka don gikun kila he kai kapala ja loong ba kala kha gikun kita gikun cenderang kila dai kinong ya kura. Kinong ya kura ka kinong ya bok kasurok tersat kinong kalong tamo kejaka dikiat kila ya kura ki cenderang kila syua smak we man kasni larung ki baman bat ki sama kan thai la long ki nong yalang samla ki krau takana ki nong yalang samla ki krau ki shuyalang kat baman kata tang kajing bakla ka kendai balai yong te loong ba ha kata kapor kamut kata kalong kemi kala kordit hadu kata kajing baber kam mentoi shu kajing babela babe kumno da dua ru mentoi shu ulok laklat phakapor bulok umdon kamla panbai ka isi teu tengaru misi kumno une bom nang tang shu bela ka belas ni ta misteri san spice ni kumta ter te loong kale kumta bat kala im kordit hadu kata tang kami enda kala ki khuru kala yajmon kun cenderang ru kala dai ki wei ki ba paunam hakata kan nongba ki kun kan thairu kala long kumta bat kala im kordit kala shu thang yong bat tran la shu thang yong shu tak kalong ba kadi ka ba habriu ka kala suni briu tam ka kala suni briu namar pitip am briu ki bom nyokor yu blai ki bom nyokor ka ying sam long hadin katu kan ne kataru kala no kata kalau kami kala yop tek kum kane kalor ke tengah jong lot la yop padok yop pad mensim akut baik kamut om nom don beneng onom don yaki statang kaju tujok kan priang te probab ong kalong kami ka bastat ka tei kayin henry kalong kami ka babit ka lit no yaka ang ru ngala bakla kata kadai bang yaban kan mau yu play kaktin jo play na kitab di turmi kalong ke bahan riu kong gumno kat basau kong haba me yaj hasurok ru kan mau yang awang haba me thiaru kan mau yang haba kaktin jo play kong haba me khiru kan mau haba me letreiru kan mau bat om dei tang kata ba kan mau ru ong subha tho ha ki shaukat ha ka ying kumne tho ya ka kerteng ngajonga khnang ba men lai na kita ke bro kenang ba men lai kenang ba ngin babe kenang ba ublai un babe ba thau briu yang ya berthe nomor ublai babe ta thau briu pikan mau ublai ubabe ba thau ya ki briu hak tu por noa ubabe wang ala babe ba nga thau yu briu berthai kat ne kilapo so nang ta yu sim so ru wang babe ba nga thung sim namar ba ngim simla panen burom ya ublai te kagane ke por belum ngin dei ban kan mau yu blai nat du menta
Nanu menta pirang don kumne ka ying la sem ka jong phi la se kadang suk kadang sain to ngin kan mau blai bangin dei ban kan mau namal soitan ha ka por ba piklet yu tang siminit kamut drum pin kelam pis ngau em ka ying jonga ka suk phi ani kamelai kam don i phi kam padai ka por te ban jia pila dai ka por em pin sa ong pleng kalong namaru jisu ong syarai baduai goong de jisu kita syarai baduai kenang penom hap ha ke pen shoy kat u jisu u yeng man kasngi hau lau hau lum u kiu man kasngi ban duai u blai kat u jisu duai man kamit u shu duai klem da put henry samangi gibriu lei kide tang ki do ngide tang do ta ka domet ladang iklat duai phimut u setan umrung usaitan uleu no don shibon kyangel jungu upha be yangi upha be ada umla shubu enga menta upha uwe wangel ube enga marwe wangel te umla bariale enga perchatai shaneng perchatai uthai wangel saitan habukut la iunu briu ukhain palat umla bariale uleu no upha sa arngut ki angel saitan te un le no da pha ngut ngaru da yakun ngadang la ban kiu te lum ngadang la ban ya chene stai nga ri haki plang ri haki ding nga kiu kim la ki angel saitan kiamat hadin ka bakut upha sa laingut enda pha laingut lada ngam khlain ga jing duai pitim nem enda la pha laingut kamut ngahaban ong ngamap phi saitan ngahaban ya sukno kata pin salah pin yat hang ne ka perthayam kar badang im kamut lada pi klain pinang duai piong kidon ki bring ki bai thu hanga pidang thu nga kalok ke thu hanga mdei ki bring ko ong kat bangarang duai ufaitar wa nga wat duai laingut pi job un pha shi phangut hadu pin da yap na nek perthay ki saitan kin bud ya pi man kasni ki angel saitan ta henry yu briu ba ibu tu bomler em itai bomler patang wei saitan tang angel saitan batlot ba shitom bopang se angel saitan don batlot chupa ru tang te long mp wat be ngang le ban mehi lamola la pun ta ki angel saitan ki lam ta yo jisu ki be ki angel saitan ta kan not ki pau hajar dak pau hajar ki mur prin klem yo jisu henry jisu la stang ban klem dan ke por jisu la stang ban klem ha ka spor ba un cha sanar pnaem ha ka por wong ko pang akwa ba ne ka khuri kang la nga kabamut u jisu wong ko pa ngakwa ngam kwa syuta ban sanar pna wah ngakwa ban ngan ula shifting ke jinyap ka ha ka por em uan o saitan ke umdai bom kwa hi da kamon chu henry wan saitan da ki hajar ki sut ki wan ki angel saitan ki wan ki mut ban pencot chu henry ha ka bakut wong bat om kumbang ngamon henry kumbang memon u jisu wa ba un pendepi ka hukum jo blai henry saitan wan te haba ukwa kamut ublai ai bor ujob te ngiru dan ikwa ban sakri ublai ada ki wan ki shipangut ki angel saitan ru ngin job baik ya kata ngin job baik haba ngin job ngin yo ke jing pom skut bat ngin nomlong kum kane ka tengah jong lot bangin yap no haga do ru yap haga mesim ru yap hadu banda kelamau kamut ka do nut kabong nge yo blai suki em pen ash da khor pen ash haga ba kedukan kelamau kadonut umdai pa kala ngin kelamau ngin yang hang tai lum ngin kelamau no ngenta ngin kelamau ngin yang ting stasyu ngenta kelamau ka donu juni kan kelamau sisin ba kelamau kamut umla ban kai dawan sam manoro ban teman besar ru pastor kita bro kim mentoy namar cisin ba pila pa jisu wong ngam nom yele sa barkado wong dong taktin oblay wong nganom yele sa barkado kamut hawa oblay yele sa barkado kabamut ba ula pelaj sin ula pelaj kamut kado menut jong pi jong akala kelamau haba kala kelamau wat mut lapiwan jing seng pila jing seng ru namar tin jublay kita probab ka long ka banongkong ini khot ngala klat ki khot kadlong na kong soan pule wong habang akot phim tre ngala khot ya phi hadu kata phim tre phi kren ben nga phi ong kumne kom tai wong ha ka tu ta probab wong
enda ka jencar kalwan ya pingar ngan raki ublay bo ngan le nyu punyu sin ki pop ngan ma hap tip ki pop ayu ba pile ru Omday ban shuma ba ublay shu jam ba ublay wang ngalong ublay ba tushan ba ngalong ublay ba i tsam te wang haba piwan ka jinjar endara wan ka jinjar ngar ngan ki banya pi haba piwat yang ngaru pinam syamshu kata kan kadut mau kadut kamut kalong mau kadut himla shu balai ai te kumtan nadu kini ki por kalat lese karang don pi haban kan mau ublay Pihaman penjam hakamat joblay, pihaban IT hakamat joblay, keburung joblay. Amin.